Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hagabaya day mat ka jingcha sha bom shnong jong ki arngut haga shnong thlong kabahab hapo ke Eastern West Khasi Hills kad hado babaro arngut kila khlat hadin bakila sha kano bakila thmu ban bat bor ye ka wei ka khna kabadang khat pras nam karta haying sa jong ka haga sngi tho ding jong ka tayo nakaliang ki polit ka Eastern West Khasi Hills haga sngi sa jan kila ong bo pat bhor ubaladon menhinin gasngi dunashu ya ka khatsan spa ngut kad ba usordar jong ka snong ura ai khubor chikipulit halor ka teke jingjia hadin ar kantatam hau kerwa khubor na kipulit ka Eastern West Khasi Hills laong banakalyang usordar jong ka snong ura yo jingtip halor ka jingjia hakapor shibaji shiteng no phaisngi tangba udang pentip syakipulit hakapor saw baji san minute janmin laong ru bakipat ba hadin bakila yo ban bat yakini ki arngut ki brew kila rakno yaki shadorbar hall jong kasnong thlong na kabenta ban penlong yaka jingtian bishar hakapor shibaji shiteng no phaisngi ki pulit baru majistor kila poi hakete jaka hakapor kumba saw baji san pusan minute shishola ongru bakipat ba jong kathan thlong ki klam shashu yiki majistor bat ki pulit bakin kam ni ki arngut ki breo nalor kata ki pulit kila ong bakala don ka jingya kren hapdeng ki katto kat ningut ki pat ba bat majistor ban sha yiki pulit ban ra yiki ki arngut ki breo hinroi hapdeng kata ka jingya kren ki pulit kila ong bala don na pedeng ki pat ba ki badalai tur sa ka dorbar hall bat kida kerdem bat penpra ya ke jingkang jong ke dorbar hall bat bom na pang ya ki arngun adin bala dep ban penjam knap ya gini ki breo nakaliang ki pat ba ki lelek no nagate ke jaka bat marmar nakaliang majistor ula phon ya kali kit nong pang naka benta ban kit ya gini ki arngut sya ke jaka jing sumar jong ke tirot sing civil hospital mairang Maria poy ha kacaka ajing sumar ha kapor kumbah nyobaji janmit ki doktor kila pentip ba uwei na pedeng ki arngut ya bala tip kerteng kumu ba melar kurba life sans nem kerta ubana kasnong demtring East Khasi Hills ula khlat lupa katba ya uba hasmendra kharkel yang san post nem kerta ubana kasnong sirwang Eastern West Khasi Hills lapan kinria no Shelong Civil Hospital bad hadin uni orang baru ula khlat nakadaw kajing mensau